parlok ha ka bani kong so banangu ayo belai ha ka basai sian pat wala panisha ming yepi ha bat kom jorengi ki paj bai we ti ayu shungin ong ngida so thang si sha ka man siam ha ba kum gine ki paro ha ki wanja ya ke long yolo sam jong ki para kasi ki jongi bat ho kum ki brio ha bangi anti ya kene kam akade tang ki jing persyang ki jongi hari kade ki jing kerku pat ki jong belai national dan bat ho lesi ki jing persyang ki jongi kim la bon olong sispa na ki sispa hari ni tepa ublei tep khamba ki paro abat kani ngida tep biang aba kan pen kenet tangengi hari kan pen kenet ya pi hiru iwe pw paro abat kum kene ki jingja kala jateng hagni snam ki baladap abat menta sai sien kala jab yang bat nyimnang chu ong nyimnang chu ban keren bat pe saki pi pa ada lagi jongki kmat bat sangap hiru lagi jongki skor